Welcome to KBM Review. Hello friends, menta kasngingan batay no ya ka film ka bakaddu jong ka Insidious series. Bat kata ka day ka Insidious The Last Key. Ya ka bala release house tem ar hajar khatra. Bat kani ka film ru ka day ka prequel. Ha kani ka film an pen I ya ka jingjia ka bahaswa jong ka Insidious chapter 2. Bat ya ka jingjia ka bahadian jong ka Insidious chapter 3. Ha kani ka film an pen iru ya ka jinglong khana jong ka Alice. Kumno bat balay bakal aphet no nalayeng ha ka por bakadang ren. Bat kumno ka kemi jong ka kalayap no tang nakadaw jong ka jing bakla ka jong ka. Ha shwa bangan sedang no ya kane ka explanation. Na kwa ban kerpat ya pi. Balada pi internet ya ka. Sengoba ban like ya kane ka video. Bat subscribe ru ya ka channel. Kenang ba pinom miss ya kano ka movie explanation. Kabangan sa penmi syuk ha ka ketin kasi ha ka nehi ka channel. Te menta dongin ya poi no syaka jing batay lengkot ya kane ka film Insidious The Last Key. Ha ka basdang jong kane ka film la pen I yangi ya ka jing long khana jong ka Alice. Bat ngiyo I ban nadu dang rit hi ka Alice ka don ya ka bor ban contact syaka perthai jong kiksun. Na kata ka daw ka Alice ka ju ya thu man la ka por ya kikmi ki pa ki jong ka. Ba don shibun kiksun ha kane ka yeng. Hanrei ukpa jong ka ju ngai. Ha ka por mien ka Alice kala pen I ya ka kemi ka jongka ya ki jing ya lek kai ki bala syapan pra. Bat ka ong de uwe uksud khana ubala khtai ya kine ki jing ya lek kai. Ka kemi jongka Alice ka nget ya ka jing ya thu jongka. Hanrei ukpa jongka pat patia wat tang khandiar ro. Ha ka por mien u Christian ubadei upara jongka Alice u ong ya ka kemi wat nam pelip ya ki lights namar nga syaptiang. Ka kemi jong u kala ayo u kawai ka vessel bat ka ong ya u lada pi syap tiang sa syuput ya kane ka vessel ngan sawan no wood syapi. Ha kata hi kamian ka Alice bat u Christian kila yo I biang ya uta uksud kena u Christian ula syap tiang bat ula wat ya kata ka vessel. Hanrei lap ka Alice kadang ya keren bat uta uksud kena. Hanrei kendit uta uksud ula penting ya u Christian ula lenyar nakadaw ba ula tiang palat. Ukpa jong ke Alice ulawan mare syakata ka kamera bat uong ya ke Alice. Balay pila yo iksud biang mentaru ke Alice kala ong hooj. Ukpa jong ka ngai ya kata bat uong. Pisule menle kumne bej man la kapor ban penting ya la ujong upara. Hadin kata ula sempat ya ka da udiang bat ula litset no ya ka syapok basement. Kalong dum ba hapo kata ka basement. Bat ke Alice ka syap tiang ya ka jingdum. Na kata ka daw kala penme ya ki lights. Hanrei hadian katukat nepor ki lights kila lip hi dalade. Ka Alice kala yoi ya kawai ka jingkang ka balong rong saw hangta. Bat la mi ka sur kren na kata ka jingkang ka baong. Lada pi syap tiang ya ka jingdom. Wan no syane syapo na marsyane ka don tang ka jingsyai sudah. Shim ya uto usyabi bat plino ya kani ka jingkang. Hadian kata ka Alice kala shim ya uwe usyabi bala don lupa hangta bat kala pli ya kata ka jingkang. Kani ka jingkang kadai ka bapoy siya kaway pat ka pertay. Ka Alice ka don ya ka supernatural power. Na kata ka daw, tang makahi balaban pli ya kani ka jingkang. Maria plihi ya kata ka jingkang. Uway uksud ulawan siya kani ka pertay ka jongi. Bat ula attack ya ka Alice. Hanrei lawan poy no ka kemi jong ka hangta. Bat uta uksud ula sedien ya ka ha uway usainar. Bat kalayap no hangtahi. Hadien katangi yoi ya ka Alice ha ka present day. Bakala kandit no hadin bakala pos new ya kane ka jingtia naduk bakadang red. Kala kino na jingtia pat kala shim ya kawai ka kot ban pen ha ka baladon ka dur jong utahi uksud. Hadin kata lapen I yangi baka Alice kala don lang bar uspeks bar utaker. Ha kata hi kapor uwei ubreu bakarteng utet ula phone ya ka Alice bat uyathu balajia ka supernatural activity hapo ka yeng ka jong u. Haba ula bataya ke address ka jong u ka Alice kala tip bakata ka de ka yeng haka baka jusa haka por bakadang kena ke Alice kala kan mau ya ki jingjia ki balajia haka ta ka yeng haka por bakadang red bat ka ong ya utet sorry ngamla banyarap ya pi. Hadin kata ke Alice kala ya thu ya specs bar utaker ngadai mangahi ubala pelat ya uta uksud uba pendik ya utet ba unwan syakane ka perthai. Bat de utahi uksud ubala penyap no ya ime jongaru. Menta ka Alice kala rai ban yarap ya uta ubreu uba kerteng utet. Namarba de nakadaw jongkahi uta uksud ula yolat ban wanrung hakata ka yeng.
ka Elis bat kini ki breu ki jongka kilami no na yeng panlek yarap ya utet menta ka Elis kala poi ha kata ka yeng ka baka ju sa manshwa ha ka bala sa da utet garza menta utet uyatu banadu ba ulawan sa ha kane ka yeng kala ju jia bet ka paranormal activity hang ne bat kane ka paranormal activity ka khamjur ba ha ka wai ka kamra ya ka ba ula shukhang dam bet marsin pen ka Elis kala itu bakata ka de ka kamra jongka bar upara u jongka u Christian mentah ka Elis u specs bar utaker kila sedang ban investigate ya kane ka yeng katba kidang ya check angta ka Elis kala lap ya ka visil jong u Christian hakrum jintia ha kata ka bedroom ka jongki kane ka visil ka de ka bala ai da ka kemi ka jong u ya u ka Elis kala kan mau ya la upara ha baka yo i ya kata ka visil ha ka ju ka por kala lapru ya kishabi ha kata ka kamra hadian kata kala yo sngow ya ka jing sawa hangta kala buddian ya kata ka jing sawa hadu bakala poi shapo ka basement hang ne uspeks bar utaker kila yo i ya uta uksut hapo ka kamera handrai ka Elis kam sham la ban yo i ya uta uksut ha kata hi kapor kawai ka ksut kalawan na dian jong ka Elis bat ka ong ya ka yarap ya ka ne ka khna ka Elis kala shap tiang bat kala lenyar hadian kata uspeks utaka bar utet kila ya mare shaka ka Elis ka yatu yaki bakata ka ksut kala keni no na rendang jongka ya ka visil jong upara u jongka ka basngau lengo hang ne kalong baka Elis kala ju yo i ya kane ka ksut ha ka por baka dangren ha bakala yatu ya ukpa u jongka shapang kane ukpa jongka u ong ba omdan mano ru hang ne ukpa jongka ulamut sho byang ya ka da udiang naka daw jongka jing yo iksut ka jongka hanrei haswa bakan syapan shitom byang ha ukpa ka Elis kala pet no na layeng upara jongka u Christian ulahap bansa setang bar ukpa menta ha kasngi ka babud ngiyo iya ka Elis u specs bar utaker kila lej ha kawai ka restaurant bat hangta kila ya kendu ya ki arngut ki thai samla ha kata hi kapor upara jongka Elis u Christian ru ulawan hangta bat ka Elis kala tip menta bakini ki thai samla kide ki khun jong upara u jongka hi hanrei u Christian udang dom sa ya ka Elis hadu menta namarba ka Elis kala i no yu marway bar ukpa bat kala pet no ha kapor bakadang ren usngusi bar upet no nangta handrai kawai ka khun jong Christian kala wan shaka Elis hadin kata ka Elis kala ai ya ka kawai ka dur kata ka dei ka dur jong ka visil ka Elis ka ong ya ka bakan lit ai ya ukpa u jong ka ya kata ka dur bat un sakmen lada u yo i ya kane ha ka por miet ngi yo i ba uspeks bat utaker kidang ya investigate ha kata ka yeng hang ne pan ka Elis ka kren ya kata ka ksoj bat ka ong manin manmiet phala shim ya ka visil ka jonga bat pha ong ruban ya rap ya ka wei ka kanthe ya thu ya nga ya no nga hab ban ya rap ha kata hi ka por la sawa ka visil na po ka basement bat ka Elis ru kala lej no shapo kata ka basement bat kala keli ya ka wei ka jing keli bat ka ong lada ka jubab ka dei hoaj te put ya ka visil shisien bat lada ka jubab ka dei te saput arsien handrei hang tahi ka Elis kala tip bakani kam dei ka kenro handrei ka dei ka jingkhang hadian kata ka Elis kala plino ya kata ka jingkhang da ushabi haba kala rong shapo kayu i ya ka wei ka khna kan thei ka bala sha set hangta kani kam dei ka rangai handrei ka dei ka badang bat kata ka visil ru ka don hajan jongka kata ka kan thei kala karpat ya ka Elis bakan yarap ya ka haswa baka Elis bar utaker kinyo ban yarap ya kata ka kan thei utet garza ulawan kensan hangta rengkat bat ka pistol hakti kata kamut de utet hi ubala set kut ya kata ka kenthei hangta uspeks udang don hakawai pat ka kamera bat udang snap ya ka jing ya keren ka jongki hadien kata ulawan mare ban yarap ya ka Elis bat utaker hangni phila ban perkhat ba utet garza udei ubri ubasneu handrei umde ule kumne namar ba ula sha control hauta uksoi ya ubaka Elis kala pelai loj hakapor bakadang ren menta utet garza ula yosngau ya ka jingwan jong uspeks hangta nakata kadaw ula set lang no ya ka Elis bar utakar ru hakatahi ka kamera rengkat bar kata ka khna kan thei bar ula lej nangta da ka jing thmu ban penyap ya uspeks handrei ula sha penyap kelapan ban ha uspeks menta lawan poi ki pulit hang ne bar uwei na kita ki pulit uyathu bakani ka khna kan thei ka dei ka nurse ka bala ja ala kumba sau banai menta habaka Elis kala phai biang shakata ka yeng kala yo i biang ya kata ka ju ka ksoj ya ka bakala ju yo i hakapor bakadang ren
Mentah ke Alice kala syakot syapok police station. Hang ni ke Alice kala yathu ya une police officer bakala sa hakanehi ka yeng hakapor bakadang kena. Bat kala yathu lut ya ki jingjia ki bakala ya kendu hakajing im ka jongka. Kala yathu ru ba utet ula syak kontrol ha uksoy. Ha katahi kapor kala yo I kensan hadin jong uta police officer ya karengai jongka Melissa. Kabadai ka kunruj ka jongka. Kata kamut kan saja AA ka basniu ya ka Melissa. Uta police officer ula syak ya ka Alice bakan lejna. Hadin kata ka Alice kala wan pai no. Hang ni ngiyo I ba Christian ula wan pai syak kata ka yeng ka ba uju sa ha kapor ba udang red. Bar ula sedang banwat ya kata ka visil ka ba ai ka kemi ka jong u ya u. Henry umlap ya kata ka visil. Hang nepat ka Melissa kala yo sngow AA na port basement. Kala lej hajan bat kayo I ba omdan AA yang ta. Ha kata hi kapor uta uksuj ulawan ha ka Melissa ula rung jubor ha port jongka. Bat ula ya lam ya ka spirit ka jongka syaka perthai jongki ksuj. Ka Alice ru kala wan poi hang ta. Bat kala lej bej sya port basement. Hang ta barok ki yo I baka Melissa kala yap ler. Bat ladon bate ya ka da uken jeri. Mentah ka Alice kala kular ya lade ba long kat balong jia kat bajia kan sapha lej pai no ya uta uksuj syaka perthai ka jong u. Hadin kata lapan kit no ya ka Melissa sya hospital. Bat ka imozin ka badai ka para jong ka Melissa ka ong ya ka Alice bakan yarap ya ka. Namarba ka imozin ru ka don ya ka bortik kumbalong ka Alice hi. Andrei haduk mentah kampat ju yatu yano ru syapang kane. Mentah kini barok kilawan syakane ka yeng. Ka Alice bar utakar kila lej syapok basement kat ba ospeks bar ka imozin pan kila lej syaka kamera ka basya jerong bar kila yawat ya ka kot jong utet. Hang ni hapok basement utakar ulalap ya ka wai ka dress. Haba ka Alice kala pej ya kata ka dress. Ka sngow kumba kala ju yo I hae ya ka hakapor bakadang red. Haba kala persyang bat kan mau. Kala kan mau no liak hakapor bakadang red. Bakala yo I baka pong kata ka ksuj ya ka ne ka dress. Ha kata ka por ka Alice kadang perkat bakata ka dei karengai. Andrei kata kam dei karengai. Ka dei ka beriu ke badang im. Na kata ka daw ukpa jongka ulawan hang ta bat uong omdan mano ru hang ne. Ha ka jing shisha dei ukpa jongka hi bala set kut ya ka ne ka beriu hapo basement. Bat ka kerteng jongka ka dei ka ena. Ka por baka ena kala persyang ban pet na kata ka basement. Kala ya kendu no ya ka Alice. Andrei ka Alice kadang perkat baka dei ka ksuj. Bat ukpa jongka ru ula syukor da ka baong ba omdan mano ru hang ta. Hadien kata ka Alice kala pet no na layeng bat ukpa jongka pat ula penyap no ya ka ena. Ka Alice kala perkat wai breu bakala dei ban yo pelaj im ya ka ena. Hang ni ngila sngtu bade uta uksuj uba pak pli syabi ya ka Alice hi ubala kontrol ya ka met jong utet. Om dei tangkat taru Henry dei une uju hi uksuj ubala kontrol ru ya ukpa jong ka Alice. Na kata ka daw ukpa jong ka ula sedang ban kidnap bat ban penyap ya ki kentai. Ka Alice kala yo I ba uksai jong kata ka dress ula rung syapo bat late hau. Ka Alice kala lei rung syapo bat kala lap shibun ki suitcase hang ta. Ha kawai na ki suitcase la don ka dur jong ka ena bat katu ka ne ki tiar ki jong ka. Ka Alice kala sedang ban peli ya kawai pa kawai ka suitcase bat haman la ka suitcase kala lap kawai ka dress kentai bat ka kli ka jong ki. Hang ni ka Alice kala sngtu ba omdei tang ka ena Henry bun ki kentai ki bala sya set bat la sya penyap hang ta. Haba ka Alice kala plit ya kata ka suitcase ka bakat du. Uta uksuj ulami no nang ta bat ula attack ya ka. Henry utakar ula la ban pelaj im ya ka ha ka por ka babiang. Ka imozin bat uspek seru kila ya 1 point no hang ta. Mentang yo I ba uta uksuj ula ya lam ya ka spirit jong ka Alice ru sya ka perthai ka jong u. Ha kata ka perthai jong ki ksuj. Ka Alice kala yo I ya lade ha ka jinglong khna ka jong ka. Baka syap tiang ya uta uksuj. Kani ka Alice ka badang red ko ong ba uta uksuj ulong ubak lain ba ka bor. Bat la don ru ki syabi ha ka kti ka jong u. Kala ya thu ru ba uta uksuj ula plit ya shibun terli ki jingkang rong saw. Bat ula ban le ru. Ha kata hi ka por uta uksuj ulawan nadien bat ula aksi ya ka Alice na rendang. Hang ni ha real world ru ka Alice kala kelon shisha. Uspeks bat utakar kilas ngotu baka Alice kala don ha pedeng ka jingma mentah. Ka imozin ka ong ngan lej manga sya ka perthai jong ki ksuj bat ngan pelaj im ya ka Alice. Hadien kata ka imozin kala lej sya kata ka perthai. Hang ta kala ya kendu ya ka rengai jong ka ena
kabala pen i lenti yaka syakata ka jingkhang rong saw bat kala ja no nang ta ka imozin kala letpej hakata ka jingkhang rong saw bat kayo i baladon ka wei ka jail hang ta ha ka baladon shibun ki kamra ki barit bat ha ka wei na kita ki kamra kala yo i badon ka Elis kabala syakte na rendang hang ta menta lawan uta uksud bat ulapli ya ka wei ka jingkhang jong ka wei ka kamra lawan mi ka spirit jong ukpa ka Elis hang ta bat haba ka Elis ka yo i ya kane kala kan mau ya ki por khna ki jongka bat kumno ukpa jongka uju torture ya ka uta uksud ulawan hajan bat ulaong ya ka Elis bahkan syok ya ukpa jongka kumba uju syok ya ka hakapor bakadang red menta ka Elis kala shim ya udieng bat kala syok ya ukpa la jong kat ba kanang bom ya uta uksud ulanang kham klan syuk ka bor handrei hakata hi ka por lawan poi no ka imozin hang ta bat kala khang ya ka Elis bahkan bom ya ukpa la jong hadien bakala sange no ka Elis kala snguthu ba uta uksud ula leka ya ka jabiang ka jongka menta ka Elis kala tip badai une uksud hi ubala pelong ya ukpa jongka ba unle ya ka ei ka ba ula le handrei uta uksud ula khang no ya ka Elis hang ta bat ula attack no ya ka imozin pat handrei haswa bandir ka por ka Elis kala pendon kam ya ka bor ka jongka bat kala plino ya ka jingkhang jongka ta ka jail bat kala mit no syabar kayu i ba uta uksud ula bat ya ka Melissa bat ka imozin menta ka Elis ka ong ya une uksud pelaj no ya kine bro arngut bat set no ya nga une uksud ula sedang ban syok ya ka Elis hakata hi ka por ka spirit jong ukpau jongka kala awan khanglat ya handrei une uksud ula penjat no ya ka spirit jong ukpa jong ka Elis bat ula prung da uta ushabi ubala don hakti jong harendang jong ka Elis hangne ka imozin kala lap ya kata ka whistle bat kala kawang ya ka syaka Elis ka Elis kala shim ya uwei uding lengkot ubadon hang ta hajan bat kala dung ya uta uksud na klit bat kala put ya kata ka whistle hadien kata ka rengai jong ka kemi ka jongka kala awan hang ta bat kala bread no ya uta uksud sya jengai ba menta ka Elis kala yalam ya ka imozin bat kala wat lenti bat ka kemi ka jongka ban lek phai no sya ka real world ka Elis kala lap ya ka wei ka jingkhang ka ba pe lengba sya ka kamra jong udelton bat kala yo iru ya udelton padang syong hang ta lada pila pej ya ka benta ka banengkong jong ka ne ka series te pidang ya kan mau he tharai baha ka por ba udelton udang kiu ya ka ne ka jingking ula hap kensan hamadan namar ba ula yo i ya ka Elis hang ta bat ula kendien menta ka Elis kala khang no ya kata ka jingkhang bat kala lipli ya ka wei pat ka jingkhang bat kala le chapo hospital hadien kata kala le jan jong ka Melissa bat kala ong ya ka spirit ka jongka bahkan le rung no hapo ka met la jong kata ka spirit ru kala rung ha ka met jong ka Melissa bat ha ka real world ru ka Melissa kala im no hangne ka Melissa kala yathu ya ukpa jongka baka Elis kala pelaj im ya ka shane sya ka parthe jong ki bala yappan ngi yo i baka kemi jong ka Elis ka ong ya ka baka dei ban yarap dai ya ki breu ki badon kam ya ka jing yarap ka jongka hadien kata ka kemi jongka kala jah no sya kata ka the further bat menta ka Elis bat ka imozin ru kilawan phai no sya ka real world menta ka Elis kala ai ya kata ka brisel ha upara jongka Christian ula panmap bat ula kedup ya la ka henman uspeks bat utakar ru na ka jinglong single kila perkhat ban ya mingle no hadin kata uspeks ula penpau ya ka jing iet ka jong ya ka imozin bat kila ya mingle hangta kat ba utakar pat udang ya le eye contact bat ka Melissa menta ka Elis bat ki breu ki jongka kila lek phai biang sya California hangne ngi yo i baka Elis kadang yo thia bat kala yo sngo ya ka sur jong udelton kala pho sniu ru sya phang ka yeng bat ka family jong Josh ka Elis kala yo i ba udelton udang yo thia bat ha ka jingkhang yet jong ka kamra ka jong kala yo i ru ya uta uksud ubasau ka dur kmat ka Elis kala syap tieng bat kala kan dit thia no ha kata hi ka por lawan ka call jong ka Lauren ka badai ka Meikha jong udelton bat ka Elis kala menjur ban le yarap ya udelton bat ka ne ka film ru kala kut no hang nehi te porlo lada pila sngo tenat ya ka ne ka movie explanation sngo haban like ya ka ne ka video bat subscribe ru ya ka ne ka channel shen hingin saya shem biang ha ka wei pat ka video ka bathamai ko blai shibun